Hakashiteng sngi kat arsteng mendak arfantri leber arhajar arpusau. Vice President kaneusu usamla Esterson Sotun beladan kejing mensau kaba malu mala nak benta kamet bat kejing sya tar jak sopti kebo phong hakejing pen ibor bat kinongelam ka kenhun ABVP badang rakhe ya ka holy haskul ba nehu katkum kejing thu utu usamla ubala sya syo pakate kejing jia kadau kami bakum Vice President kaneusu habayui kejing lek kemen bat kejing lum bun breu hapo ka skul bat kejing lek jongu kamut man persya kejing lek kemen jongki Henry kalong man persya kejing wan lek kemen lang jongki wei ki samla ki bomde ki samla pule ka nehu ki badai nabar ki badan katto ka nengut ki nongelam ka ABVP bat kejing huri hura kami bat ki katto ka nengut ki nongelam ka ABVP habakeli ule thu bakidan hadu arspa ngutam ki breu kemudian hakta kejing lek kemen Henry om baro ki bakta kti Henry kejing pen ibor ka debet pat kita ki bomde ki samla pule nihu ki badai ki nongelam ka ABVP badai hamar hangta kasdang kejing pen ibor bad donbok ka donno kejing pen yaklatno hakata kejing huri hura halor kane nakleng uni usamla Esterson Sotun ula ujor ijahar hamau kendro police station badia ula penkit civil hospital Shillong rengkat kejing senran lang ki pulit banle medical check up ya ute usamla ja khadar sistem to te ngasabe hu ngadita Vice President jong hu yusu te mestam ngike ta pun nai kai kinai kai jong i tengal kai nama gadia holi jong ki ngali wisiki te dadam to ngawan ki don ki khna ba yelo mapo ha ni po liksat tengi lek pek takadon kawe ga banar ba tho ang to ba ki celebrate tengi ngimdo problem ya ki celebrate holi jang no re jang no kata te kadehi ka secular countries bat ka nehuru kibun ki communities lani ki niam ki bo fer cing la niam chung ju persat henrai haba ngile ngipek pada to ki don katto kan nengut ki ba semla de ki khna nehu khamtam ki de ki don katto kan nengut ki ba de ki nong yalam chong ka ABVP tengi kamlai da ka bor sisa ngikot ya security in charge di jong ba na orang nang tay security ngikot iki ban le yakran iki ba kin le nata ba nai one le politics hani hu lemba kini ki festival tengi le yakran hak por ba yakran te uang kensan ban ba ki khasi ki persya ya ka holi kiong ba ki kwa ban sna issue jing ya phir jai man riu khasi bat ki ni ki ban rithor te hangta ki don ki ba ong ban ring video tanga ban ong ban ring video ngam kwa re ban escalate ya kini ki issue ngasim ngakni ya ga mobile jong ta khna hadin ba kni ya tang mobile ki attack ya nga ha jing attack jong nga different yel de te ki bok ya nga ki bok da ka ba kisat dang akti kini ka tiru lamang tengaru nga yada nga haban ya dal de mendere ba ki ba shuwan na bar kin shula khan sine nga ban ya dal de te kadon ka jing ya class to parang jong nga bat ki ito gi kinong ilam ABVP hingan ong ki banani ho te nging la ong ba ki balong nai ki banani hu ngim dan problem re ya ki khna banani hu baro la ban celebrate eid ba celebrate kan no ga jaj la niam jing la niam han rai ki bri hi ba wan na bar ba kwa ban sna politics ya ka ikai hani hu nginam sha re dalai te nagtakadaw ngi kamlay te daga bor ban sulay ban suang estab ngi kampa sanga adu mentaru kita ngi shar kita ya la kai ki khna ringi lej ban ekran bat ki security hi ngi ba bade ban thano ikini khna bom de ne hu yo kaja ke jing kulmar namar kumbo phila tib hi ba to sngi nakadaw jing sanga ya ka seminar hapo ini department kala don ke jing wan katukan ni gibri ban ba ngimtip mano bawan Imte bre henry kidan ki ba ong ba ki target ya general secretary jongi ya finance jongi ki ba don ha ka kanhun sang balang tengi ngila ong lupa ya ka ebiru ngamte bre ki yo permission ne kumyo te lasang yang training sa itep sai ba ki yo ne kumyo ban organize banisha ban ya komen ngim don problem henry long ban organize kini wino ki kanhun ki ba nabar bakin wanda try ni ha ka vi ga muluk jong ingin nam aili re ang tahi mufio ne hui nga kita gi bangi don problem mangi la ne ki ba don hatangi ang ni ki ba songha le na ne ba security kita gi mri khna ne ho tumde khna ne ho
kat kumakan nungon iki don hata kajaka ba ya kaja kuma pi mention mane pi ong Harus gidan bangun. kuma nungot ragi ba mensawe Mensaw tu mundan mo mensaw mah namar ka sudah itang jingnya kat kajing penipor joki tangiro habaki penipor ngiro ni haban nilai te tangkat tahi mundan bo mensaw mundan bai namar hini si kaladon kata kajing kino baka nakaliang joko ni husugi ong ba kita ki IBBP ki sedang ban penlong kita ki program baper ban may haba ka ketin hindi man penerkam dah kentin arasas hato kal dei try na kading kadaw baki wan ban thambor ngimla mai pente ban rai kajing wan jongki kirung kipen sotenat mo ya ki suak pen sotenat yangi daga bakaran sepang ka modern Indian language sepang ketin kasih sepang ketin jangtia pon Henry ngingin percaya kuno seminar ni ang nagani usung ngim percaya kuno seminar Henry kumbala lek nak tu sini gidon ki balik nak kai choice mulai ki percaya ki jengwan jong kata ka harses te ngam date bahare mga ngam long ngam dadan idea Henry kadon kai sel date kateng jopim no ko Easter son soton bat vice president kan usu bagi jinglai chonga kalong ba ngalai ban pai ya kena nomor dadlong kan uno program ngisal lai ban pai ya kadon kajing thot kajing duna te ngisulai tang na katai ke motif jonga ba kajing lai staru kimen sound gini no benta kadon mo ngan yang ngaling ngisulai sto kila ya berrong te ngamdo problem bagi berrong te ka ki berrong ngamdo problem bagi berrong kena te ngam sange gumno kam ya ha hirong te Nrai kajing ay jong kita kilatar lo kasapti ya ru. Page to sedin ru kila scratch. Kadang kajing scratch sedin. buk ni baikit lang bat pigini Ide bo kisu ya da gidi perlo jong ngana. Ini ba dala. Na department jong kisu ya da nga ki penyeklat teh. kumolo menta kiti ba ya show epi badat pi la sakam to Kata te nging marsin dep nta brandong ngi pet police station ban like complain maru ngi haban like hisa ka ag te ngim ko are kum gini jing jaban ja te ngi like be ka ngi like be po police outpost mo korra ngi like ban ai ka kumot lada ujor eja hoy ngala de ujor ngala like ban ujor ste te tangatahi ngi klem ngim te breki kam ni kem iki mano kita kerteng ba pi file ka afayar nga file nomor ba ka jing isa kadiban kot tang jing karan ba security ban ngi right ka jing provoke jang kamlising mangilam ke IBBP ka jing provoke jang ba mud ba uang sim ring ka video karan dak tindi o sim ring video ba ki don long kini ki mai celebrity ngi ka holi tangatai nang ta kabaar ka deyo Amit Tripathi ba mud ban babok yang dan ya bawa attack yang kapalay ano ba pande utar kum johi abya